Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka, bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Uwei u rangbah ïa u ba la tip kyrteng kum Bah Macmillan David Suchiang na ka shnong Shangpung, u la duh ei ïa la ka jong ka jingim hadien ba ka kali Maruti kaba don ïa u number ML05G 8164 kaba u ñiah ka leit ban ïatykhuh bad kawei ka trok kaba don ïa u number AS01LC 5864 hajan Jowai Civil Hospital ha ka step 3 tarik u Risaw 2024. Une u nongñiah jong ka kali Maruti u la khlad noh na ka daw ka jingjur shaba palat ka jingïatykhuh ka kali kaba u ñiah. U nongñiah trok ba la ithuh kyrteng kum u Anil Warfan na ka shnong Mawryngkneng, Pomlaher, u la leit ban aiti noh ïalade ha khmat jong ki pulit ka Phramer Traffic Cell tang hadien katto katne por kane ka jingjia.